kublai pi perlog kibi jenga haswa bangin stang ban pet ya kini video jenga tengas ni ngakwa mengkali pi ya kawe kecikali ngakwa ya pi bapin jubab hau hanga Henry Holiday hato fidang kan mau meno last time fi call ya ini ipaj pi nomar baki call ya pi nomar bapi don kam nagi lene nagamanta jangan nunu jin don kam Henry ban kali khanang ki kumno filong mei lene kumno filong pa but lada film kan mau kane ke video kadai nagamanta jopi don ka wei ka long kami kabatan haga jin thia pang ha hospital but ka yele ya kata ka jingele ka bakhado jong ka jigim jongka haga ta jin thia hospital but man lagi khlimat ka pe igi khmat jongka chajing khang jongko hospital but ka kali yakinos hatu kilawan ki khon ki chunga kadon laingut ki khon barok laingut ki i ya kami jongki kane ka dei ka jingit jong kita ki khon kane ka long kami ko mga ong pi mene kadon laingut ki khon kilong ki khon ki bajap hakaji mu jongki way ude doktor way ude businessman but way but ude officer batre hakam sarkar kibru hakatreshnong ki yaro eki kilong ki ja kibru ki batan bok ki baro laingon ki khon kilong ki bajap Henry man la kamet kata kami kebeli hakajinong temben jengka ka bamja made marwe but man lagi step ka pai yaki khmat jengka shasorok hakajing kami nanti but hakajing kermen ba way nagi khon jengka unsawan Henry Kim Juan ka ai ka bas ngau si kalong ba baro ki e yala ka jengka kami jengki Henry Kishumot ba kian don kerhai ka don gipor ka jingduk ka bakrau tam hagaji im jungi kam dei ka jingduk no ya kita ka bi jungi Henry hagaji mo jungi ba kidang don sa ka bi kasi bangin sngo tho shai ya gani jingduk kana tungin pai shaki por lai po san snem manshwa hagi por lai po san snem manshwa hagaba ka kami jungi ni kena kadang samlap lapon kadang biang karta ukpa jungi ula klat no hagapor ka bakidang ritba kahap ban ba ia kata lengkor jong gajing long kami but gajing long kepa haga juga por teng teng ka sha tanga ka su ya ka uniform bape ka yai dak kejar sudah ban ai juti nak menta juki kon ka dilut ya kita gajing don gajing em juga ya ka ksiar ya ki jingding ka trei halengka ka sai ya ki jan ka sai ya ki tiar jong ki mana paramarjan habagi kon ki keli mei phim than sen karki bat ka ong nga dang kadang kon Henry ka jing sha kampat pa kawai pa kawai ka jing IT nagam ta ki khon ka don kawai ka jing thmu khana ma ki khon junga kim de ban sha ya ka ei ka ba nga la sha ka banta ka ba ar ka jing job yaj ki por ki ski uta o henmen rang ba ula long doktor uta uba ar ula long businessman uta ubak hado pat ulalong u officer ha kam sarkar kashnong baro kawai ka kemen kiele sngob ha ya kata ka jingjob jang ki khon baro ki ro e ki khon juga ki congratulate ya ka kemi philayo ya ka jingjob ha ka ji bujobi karki ha ka sin ka banan ko ka perkhat ba baro ki jing sha junga ki long ki bentoy bat ki long ki ba sai so Henry ya ki por kiski kadonno kata ka jingjingai kata ka long ka benta ka balai jong gan ne ka jinget ho ka khana jong am takaski mentangin poi sha ka jihikai ka bakongsan omdan unuru ubashu kensan ya kata ka jinglong ya kata ka lengkor jo kajia suki uhen menrang ba uprakhat upara janga usak ham hajan baka kemi ula on pek mu ya ka kemi upara uba arpat uprakhat ba upara jong ukamai khambon unpek mau ya kakini ubarindu pat uong ngandan kam ban treshtom ngan salej lashem benai Henry umtip baga taka lashem benai kakala syakisnem ka phone ka ring tang hagapor baki wish birthday ya kakini ka phone suki kakala sya ka text message but ka text message kakala sya ka jing reply omdan kibatan kata jing thumu ban klet yala ka kami Henry la syuk mi nanti ya ka jing kle kabajia kumbajia ha ka jing itu kana jog masih ha khala
Lara film kan mau lara film bat page ya kata ke video ka link jengka ka dan ha description jong ke ni video. Pila an page ya ka shibet andala kod ke ni video. Mentangin phai biang syaga jing tuan. Baro ki perkhat to kin sepet maki. Ka dan sa kawi pat ka kantin ha ka psychology ka baong planning fallacy. Ubri bursin umut ba udan dan khambon ka por bani ka ba umut. Uber khat ba ngan sa lek la shen tayo. Ngan ai khambon ka por enda ngala shong thai. Ngan saya lam kai yaki bahaya ngasam junga. Henry ka jing im kayai khle ya ka sla jong ka jing. Om dan sla shu padang sa. Phim la shu an pli ya ka sla phila poi sha ka bokut do jong kata ka kot. Hagawe ka step ka kemi bapli ha ka jing long temban jong ka kalam. Ki para marjan juga ki lab ika om ki khon juga bat la yalam ika cha hospital kawai pakawai ka kenta ka kali ya ka jingkali hatu ki khon juga ki lawan ka nos ka ba pik ka ba sumare ka syurki ka ong ki dandon halet ha ka jingsha ki klemwan Henry ka shut u henmen u ong ba udon kam surgery ba udang surgery ya ki viparki nompang u businessman par uong ngadon ke meeting ka ba kerpang ba bangahapan attend upara ubalai pat uang ngadon ya ka duty ka bangam la banlay bat hakinisha baro kimlay Henry hakajinghisha ka jing impat kampai ya ka jimbon kam ka jompi kanos ka khmi ya ki baro ka ajimba ya ka snap ya usno jengka ka shna ya ka blanket jengka man la ka sni ka ya tho khana ya ka ju shi ka ju kata ka khmi ka ya tho khana ya ka ju shi ka ju ya kata ka nos hagawe ka janmit kata ka khmi kala kali kata ka nos khon hatu filaron kon kenos kala syurumui barko ngampantan kata ka kimi kala bat ya ka khti jong kata kenos bat kala ngala judua ya ublei ba un ayinga ya ikhun kumabi kenos babli hakajing isen ya kata kata men babli kasyupai ya kimat jongka jengai na kata kimi manpuri ya kata umat jongka kibajau naki kemat ke jongka haka bakhado baru ki hon kiwan haka joko por om namar ba menta gil dan por Henry namar ba utau doktor bak mi eka ulak hot iki bakin wan kloi haba ki rung hapo jongka ta kamera haka bakata ka kemi katia ka kemi kam tibrushu bar haka bakhado kam shemla plishu ya lagi kemar ke jongka but kala syuja rangai no sya ki bam jikut bar kam wan paishu hagasngi balai on tap eka kami naki hajar ki brukuan ki sentu ke ba itnat naki ba itnat tam la penthia la bu halor jong ga sundup kabarem dor ki jingle niam ki ba kerpang ki jingran ki ba jerong ba ki beru ki yai ong ki khon ki ba itnat sya ka ba kan ka kami ka don Henry katakan nos kabaying hasanda jong ka met jong kata ka kami katip ya ki baro ki sentiu hasenduk kimla ban bujili ya kata ka kti ka ba jem ka ba bat ya kata ka kami kat ba kadang im kadon sa ka kintin ha ka psychology ka ba ki hot the substitution of love ni substitute ya ka jingi na ka jingdon jong ka pisa ki jing ai siu ba ha ka jaka jong ka jinya kren ka message haka jaka jong ka jinya kenduk ka jing job haka jaka jong ka jinya de ni pengit yala de ba ka jing don jong ka spa ka phau ka long marangkat ba ka jing Henry ya ka jing ngimla ban transfer kumba transfer ya ka pisa ka jing don jong pi omla ban pendap ngan kali pi ya ka we ka jing kali hatu fikan mau meno last time ba fi syong hajan jong image pi klem ka phone klem ka no jumpun wit jumput thot meno last time bikin mau bapia tho khana bat upa jompi pa ya tho khana yang ngai phang jong ka jinglong khana ka jompi meno village ban kandu iki klem dan ba khot namar hakawe ka sngi phinam kan mau ya ka meeting ka ba village phinam kan mau ya ka pisa ka ba phikamai Henry fin kan mau ya ka phone ka ba pentip ya phi nas ngosi ban pentip ya phi ba internship ka Bible kayat ho ingi burom yala ukpa bat yala kami bahang ni kam shem la ong burom yala ukpa yala kami man ba kedang klan lani kam shem la ong burom yala
ialah okupa bar ialah kami dekat bah filang yok mentoi naki kador jong ka jing burong kam don kam hadin jong ka jinyam Henry lan neu yaka kat ba kadang im kat ba gidang la ban skau yaka hagawe kasni ki kimi ki pa kin apshu haga jingkhang namar bakim inchu ani Henry namar bakilahun pagi khon kin wan phai shota kumta ngong phi ngau pha wanam pen ya ka ji jing phi tang hagasngi bali an tap yaki Henry to ai ba kin skau yaka kat ba kidarki lek pe yaki syong barki ngap yaki jing itu kana ka ba phi yo ngau daki spa sin hagawe sngi pinsa kwa ban ngap yaka ta soro sachisin namar ka jing ai lene ka ba kharau tam ka ba kimi ki pa kila on ai phi ka de kam de ke pisa Henry ka de ka jing don ka changki waram kimi shu ya ka dor haba ka jing thia kala thali